Hakajingya linti hadu kumba ar pausan teli kisnam. Hakajing syakri ya kadong bat katany. Hakaliang kapuli kaputi. Kaway na kiskul na Ribhoy District. Ka Lakhar Presbyterian Secondary School. Kabadon hakibenta katany den Ribhoy District. Kabadang ha papo kanongpo constituency. Shen kan sayo ban raki ya ka Jubilee rupa. Lani ka Silver Jubilee. Kaba nakaliang kinong penya jong ka school. Kidang don hapadang ka jingpen kre. Naga benta ka te ka sngi ka bakraw jong ka school. Kum ka way na ka jing sedang man penkre. Naga benta ka te ka sngi ka bakraw jong ka school. Ka Silver Jubilee. Haka kanyo tarik ujamang ar pausaw. Kala penlong ya ka program jong ka jing ya kendu lang. Ki kena school. Ki kime ki kpa. Kinong hikay bat kinong penya jong ka school. Haka ba haka te ka sngi lai don lang ban saki. Bat ban ay man sim da kinong mi ikmat ki ba kentum. Yuba Meral Bonds im. MLA kanong po constituency kumukong san. Uba Balaji Rani, MDC kumusumbut kong san. Lembag kajingya don lang ki he officer katanat puli puti ka Ribhoy District. Bat kumju na katanat umling CNRD blog. Nakaliang ginong penya school kilapan pa wakhamat jong ginong mi ikman. Bat kumju akhamat ki officer katanat puli puti jong ka district. Bat kumju ka umling CNRD blog. Yiki jingduna ka ba ka school ka don kam shibon. Banyo namar watla kala kenjo syaka arpau sansnam kerta jong ka school henrei gi jingduna ki babon kumta ki labu ika jingkerpat akmat ki nong mi khmat bat ki officer lengba ka ba IT ya ka memorandum bakin yarap ban penyo ikilat jingeram khnang baka school kanang la ban ai ka jing syakri ka ba khambha hakaliang ban kenti ka jingnang jing start hakadong bat ka thain baro ka wei Technically school Lakhar student Mangalare Patayla, Honorable MLA, under process, La Trimita Singila declare our respected MLA, La Yoma Patia, Mangaruklem Tip, so Hoppa smart class, La your TV, inverter, battery, solar panel, which will good impact on the quality education. Mga tray and Tumay GMC, Lawan, Vinay Agas, Pishang Lena Bha, quality education, along with the infrastructure of the school. So mga crane Kindiat, Khasi, Kindiat, Hare, Lekunta. Smart class, Khatni Taliki school, Hapa, Umling block. Which will like Yarab How Lekina, fully class 19, Blacky for math, science, English, the room of a smart class on the TV, Tikwa chapter, Bar, Balai, Basau, Latang Nikile, Don Hopper Cassette, La Pile in the TV, Song Ba, Hadin La Bata in the topic was Nang Hikai La Hikai Hopper classroom, part Sutu Happy, room no Hopper smart classroom. La click no ne this one chapter la ne no hikai wai la hopper TV hopper screen batai le kuno line by line so ne rap kina and la yo kina ne quality education jo kene ka school ngi karban skam ba ki jin pen kre ke jong phi na ka banta kane ka Jubilee rupa kan long ka ba ipo ka ipim kan long ru ka jing kersan ba ka jing aiman sim naga benta kinong penia jong kene ka school bat ki badon ka benta bat kene ka school aga basdam ngadap daga jing songsi ban yo sngo lang ba ka jing kren jong is secretary jong managing committee bamen din ka sngi kidang pendep banbu saulum jing tep ya ka wei ka mensim ibadai kena school jong kene ka school Haga jinja ka basmusi ke jinja ka balong accident nagalian ka jongaru ngapen pau ka jing smolem nagabenta ka jing kasem ka jong i nagabenta ki bahin ki bahasem ki perlok na school ki jong i ki ba itu ithau ki bai e ki bai ajan bai ini thna ai bo ble tai kan un pediang ya ka mensim ka jong i ba mangiru kum ki bangai nin pediang ya ke ka bo ble upen jia ha ka jing im ki jongi
Ini pa ay gani gajing solam sa kibahayin ka. Sngoro ban penpao. Ya gajing kitbok kiruyang gajonga na gabenta ki kena school. Jong gani ka school ki bala apia. Ya ka SSLC examination. Bastang hakini ki kendiat tayo lese. Kin sayo no ya ka result ki jongki. Ngi garmen bagajing tre shutam jongki kimi ki kpa. Ngi garmen bagajing tre shutam jongki nong hikai ki jongki. Ngi garmen kajing angnut bagajing tre shutam jongpi ki kena school. Kiba appear ya ke SSLC examination kan wanra ya uso ubat siang. Om tang ya pi ya gaying gasem ke jongpi henry kham kerpang ya kan ke school. Baka nangra ya kan nam bat kuburam jongan ke school. Ngi garmen ba pin wanra ya kan nam kuburam bat pin pas ha ya ke examination ba pin sayo ya ke result. Ngi garmen bagan ke school kanang kiu sakman bat safrang. Ngasngo ban penpau ya ka jingso kumen banyo banya interact lanya banya keren ya ke kabayadei bat kajinang kajingsan kaba kane ka perthai kajongi kadawa adu kata bat niyo iru hagini kisngi ya kajing persang jongki kimi kikpa kumno ban walam lanya ban wanra ya ki khun ki jongki sya ki kamra kelas hakipor banang khna bi menswa kami ukpa martib kumno le school kumno ya le school i sya ki school i menswa nganado na po shnong shanong po ngasa school bangkat pat ummen ikimi kikpa ga jonga kimtip wat kajaka bangat sa'ro andai ni sokumen bagi kimi hagani kimi kikpa hagani kisngi dalade ki pelot e kasngi ki pelot e ganong banwanra e ki kun ki jikisha school ban ai ka jingnam ka jingsta ni sokumen ban yo i ba ki kimi kikpa hagani kisngi kilas ngopo ya ka jingkordor jong ka jingnam ka jingsta bat ka jing kimi lemti jong ki kimi kikpa galong ba ki kun ki jong ki kinyo ya ka jingnam ka jingsta kababiang hagano ka school to ba makikipa baga jingkiu bat ka jinghia jong ka school ka banongkong hi kadai na kinong hikai kiba mangingidon ngasumo ban kerpat ikran hangne daga jing soret haba mapi bila sim ni ka jingkit kli banlong kinong hikai kinong prak lenti naga benta kini ki hat ki barit ki jongi ban ai haki ya kata ka jingnang ka jingstan ban peni lenti ki ya ka lawe jong ka jing im ke jong ki ni khni lenti bakum ni hikai hin ga sim ni ka jing ki khli nado ka men sim ka jong phi ba hin pelot ya ka por ke jong phi bakum no hin penla ban penrung ya ka rukom hikai ke jong phi syang kini ki hap ke barit ke jongi ki nong nikmat kapok ke konstituensi kalong belik jengok belik pek lagi di kisnong lagi di balang lagi di school kumbengiyo kenegalan penye kendu meneresni kadai kajing persang na kementaban pentikena bakilat jingarap kita di banpoi hakan ke school kita di banpoi renti ban pentikena beginiyo bania liu jengmut bat ki nong hikai bat ke managing committee bat ki kena school bat kumtater dene takadau menegasni layo ban penbet ya kene ka jingwan jengok ya kene ke school na ka benta ban yi ya ke jinglong ke jingman kumno ki kena school kilong kumno ki kimi ki kpa bat kumno ki nong hikai isau kemen ban yi bagi kena school kilanang kiu aga jingnang ke jing start ke jinglong slur aga pule ke puji ini kita kisin di pau syai kedar abang i bagi kena school di peni kisap ki phong ki jongki lengba jong gitu ki jing ruai ki jing syat ki bagi kila peni kanong isau sorong bani i ba ki kun ki siu ki jongki silong ki beslur ki basta ki besyempang ki benang ki badan kisap
ban pen i yang lagi jom kisah akmat kami. Gimana rajin menong bagi kimi gikpa, kadang kisah sarong bagi i bagi kun gijom hi, kirwai kisah ipen i yang kisah gijom hi. Namar kata kani gijingwan akan disengiru kadang kapen kemen yengi, akan dikepor. Banius nguru ya gajing ya denti jom ke school, bahkan dam arpusan snem ban rakhe ya ke jubili rupa akan dikesnem. Marngi sufu, agak jengya lenti jauh ke sekolah aduk pasdang, aduk mentah. Kidan sibun kijeng kiba kinong yalam jauh ke sekolah kilai kendu. Kijeng kiba ke managing committee ke kendu. Kijeng kiba ke balang ke kendu ban kersan. Kijeng kiba kinong hikai kikini hikpat ke kendu. Hendraingi penpau kijeng sungu ya ublei upom syamla ino. Bagani ke sekolah kelanang ya, kelanang kiu, nakabor, syakabor. Bat hagane ke khidmat ke bangidan mentaru. Abangidan hagane ke jaga. Nakalian ke jongi katnung yedap daging sokemen bani i. Bat lembat kijing sembok perkat. Ibikai. Jadi kimi kikpar. Agak dap arpusan snem juga ke sekolah bandara ke pada ke snem. Ngihap pan keli ya ladi. Agak jengrak ke arpusan snem. Ke bang ilale. Ke bang indangla aban le. Na ke banta ke jeng baha jonggalawe jong ikun giksir gitu ni.